Ka IDF ka ong baka jing pensange ya ka jing persiang ban penduk pendam ya ka Hamas. Ka op ka ban menta ka temu ban penbor ya ka ban yate. Ki sipa Israel ki ong haka snit hoding. Bakim siam latan ya ki kejat jongki ha Gaza Strip. Bat kidang peteng ban penjur ya ka jing penbor ya ka Hamas. Ban wanra ya ka kenhun leno. Ban menjur ya ka jing yate kular ban sim ya kinong syarabor. Henry kimpat ya cekmat daka jinghir ma kabajur tang mentah. Kisipaya dari jongka rui Israel menhaka khat pratrik umat. Kilas dang biang ya ka jinghir ma jongki persya ya ka Hamas. Daka jinghir ma kabak kendit. Kabala penkutno ya ka jing sange ma kabala ne arbanai. Ki jing persyang ban pen pai biang ya ka jingete kulat. Hadu mentah kilap tulom. Ka jinghir ma kabajur. Kabala temu ban penlim ya ka Hamas hamadan thma. Kala ban penlong ya ka jinya keren ban sange thma. Bat ki nong syarabor. Bakan tuano sisndan ong kisipai. Kum kane ka jinghir thma kan bu jing maru ya ki sanpo khandai ngut ki nong syarabor. Ki badang sa ha ka Hamas. Ha ka ba arpo saungut na ki langej bakidang im. Ka IDF kam syam labu por lano kan sedang ka jinghir thma ka bakrao bat ka syirkhei bha. Bat kalaong ba en sarai de kinong yalam sang perthei u kats u badeiru u menteri kampo ing jong kerui ula berngam bonsen ban penlong ya ka jinghir thma ka bahe persya ya ka Hamas lada ompelaj kloy ya kinong syarabor nalor kata ka IDF kalaong ba ki jing thmu jong ka ken thup ya ka bayade bat ka jingkhot ya ki sipai ba syadin kim syam lala ban penbek namar ka jingmi jong ki siti bala penmi da ki sipai basyadin bat ki ruslur ki bakhot ban pelaj no yakin nong syarabor wat la kalong ka baton kam ban penkut no yak thma ki sipai ki laong baka jing trekam jong ki menta persya ya ka Hamas kalong ban teng ban penbor ya ka kenhun no kat ba ki dang penkreru ya ka jakan na ka bata jinghir thma ka bakrau kabala banja.